ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uting shop ka film khasi bapaw nam uba la jukhat ye uba kiet ulaklat no mentaga sngi ka arpau tarik benai no pra arajar arpulai uba Fabian saukmi ulas dang baniadon menta lang ha ki film khasi nado usnem arajar sipo bat ki film ki baulai don menta ki gentup nado ka film bainong junom rengkat bat pi haban toni pengop lanot yano fikeno satar kadau bad kiwei de. Uba Fabian udai ru uba trai haka office jangka PWD buildings. Bad udai ukurim jangka kong arling dok maunai. Kajing lej on tap don buram ya kamet basa jang ukan long haka arpu artarik mentau benai no pra arajar arpulai haulum jing tap jangka balang Katolik laj mukra. Hasla pertei Shibun ki jingkala Shi simple ka Omla ngau tu yaka Hapdeng jingdung jom kami Ai jing shai ubnai Hadin jong ulapa Teling jing kermen ai Hangdu banan shem Jing kemen kamen sin jong na Lada ma pi pindon hajan jong na Bai nong jong ka jing ya sha Dei ka jing su